Ka school menken Christian Higher Secondary School Bhoirambong kalayo apan penkut no ika jingrakhe jong ka jingdam nriu phos nampura ka jongka lani ka Diamond Jubilee kabaya ka te ka jingrakhe lasdang nadu ka khan riu tarik urisau bala penkut pat yaka haka arpho tarik urisau ar hajar arpho lai kabala penlong haplau school haka te ka sngi penkut lawan ban saki do ba Charles Marngar ubadeu MLA bat MDC ka Mauhati constituency kumukong san barka kong W bla principal ka Alpha Higher Secondary School nongpo kum ka sembut kong san haga jingi don langru kinong yelam balang ki bakenthum nadu ki pastor ki temen basan bat ki nong hikai bat ki wei kat kum u principal jongkate ka school u babu everlasting pangrum habaya thu katu kat ne ka history lengkon shaphang kate ka school nadu balas dang yaka tat hadu kane ka kenti ka ba menta kabala kenjo sendon show maumer ban riu phosnam ulaya thu baya ka school las dang seng hashwa usnam khatndai spa an riu phaulai dakinong yalam kabalang Presbyterian District Bhoirambong Kerdam hagata kapor ladon tang ka we ka jaka puli hagathain Eastern Ribhoi kata ka Menken Senior Basic School kabade ka school sarkar kabadon tang hadu class ban riu bada ka jingi shimkhya ba ka jing treshitom kinong yalam kabalang Presbyterian District Bhoirambong Kerdam harangkat da ka jingi no senyang jongki balang lengba do khau kham bada ki we ki jing no senyang hagate ka por hadin katukat nepor lala apat ban play saya ka higher secondary school bat hadin kata hagatehi kaju ka snem kata haus nam khatkhandai spa andre phaulai la yo apat saya ka ad hoc grant na ka sarkar Assam bat hadin ka jingyai lenti ha ka jinglam u babu FS lapang ubala bam kwai hadwaru blay haus nam khatkhandai spa phraphwei kate ka school kala yo ban rung ha ka deficit grant bat haus nam khatkhandai spa khandai phaulai na kaliang ka sarkar kala jet banbu kom ka examination center jong ka examine matring jong ka embos bat nadu kate ka snam ha ka jingya lenti wat hapdeng ka jingya kendu yashibun ki jing hanrei da ka jing treshitom kinong yalam ka balang rengkat ka school managing committee kate ka school kala long kum ba kala long menta kaba hakate ka school kiladon kumba lai tili ki jat jingpule haka Kerdan Higher Secondary School kaba kiti ki jat jingpule kilong ka science stream commerce stream art stream nalor kiti ki jingpule ki donru saki wei pat ki jat ai jing hikai ke bakan thup ki jing hikai haka rukam rep rukam riang lane ka agriculture ka rukam ai jing hikai hakikam ki bagi samla pule kinla ban sengkam sengjam lade lane ka vocational training bat ki wei nalor kite aling niasngap susu kijing batai no principal ubabu everlasting pongrum shaphang gate ka school bar ka jingya lenti ke chongka mình còn đang shop ngak kwa ban ai kuble ye principal iba jongani ka school bela khat subhai nga bangan yo shimenta ke jingra ki jongani ka Diamond Jubilee ke jingya nrupu snem kalau ke jingya lenti ke bajangai bat nila ban ong maka school kalau ya caprang nadong sedong naduk kapor ka sedang ho nying skem kenduk jing ki challenges ki babon rei lengba ke jing tresitom jong ki nong yalam ke managing committee ki nong yalam jong school principal ki nong hikai pemta terter ke school ngi iba kala kiu kala peng la jupoi ngajuan sini agi snem ki ba menchua bat ngai i gani ka right up ke bagi ai sepang ka school ngai i ke jing roi jong ni ka school kena kali yang jong aku gawin ni kinong hikai yang ni dong riboy aku ban ai kublay kit bok kit wiang bo blay nang yai kurku shu e principal ya ka school kinong hikai ber ko wei ka management ba kinang ya chaprang nang ta ka buram ka jong blay sibu kani ka school ka Menken Christian Higher Secondary School kumbakalong menta lasdang shwa ka snam khat khandai rupo lai dakinong yalam balang jong ka balang Presbyterian jongka district Bhoirambong Kerdam hagatak por kibalayo i ya ke jing don kam ya ka jing nang jing start hagani ko dong bat ka than shanisha ribohoi mingi Eastern Ribohoi namar hangni don tang kawai ke school kata kalong ka Menken Senior Basic School sarkar ka badon tang hadu class 6 tiana du class 7 sedeng 4 don kinu school ru segini ki than tiginong yalam balang hagitu por jongka balang Presbyterian jongka district Bhoirambong Kerdam kila shim ya kalat kelenti kumnu ban sedang ya kini school tigila sedang
shua ka te snam but kini school kala long officially la play officially ya ka bakat sedang ya ka high school ha ka por la ne ka secondary school menta house nam khat khandai ru pulai tenu do te snam kini school kala yan high bori bret leng ba ka jing ya no snyang jong ki balang ki bodon se ni ka than leng ba ka jing ai jong ki dau khau kham bat ki wei ru jing ai ti hadin kini school kala yo ya ka ad hoc grant anaka Sorkar Assam hak to por shua ba jelam khalia kan yo kalayo tangka ad hoc grant hak jingelam jong elite headmaster babu FS Lapang babu Fleming ke bangi ong se kene dong than jongi kene school kala rung hak deficit grant in aid house name khat khandai spa propway hadin kata kene school kala nang ya chaprang but ke school hadi usnam khat khandai pulai kala longru kum ka center jong ka examination ya ka examen matric dan ka embos jong ka embos ya ka dong bat ka than ki jongi but dei tang makahi bagadai ka center jong ka jingele examen matric but hadu mentaru kadang dei hi ka center jong ka jingele examen matric tigne ka school kala nang kiu na kiwi kisnam chigwe pat lengba ka jing trei borba jong ka managing committee bor jong ka pastorate borembong kabadai ban pej ban khmi ya gane ka school house nam arhajar lai ila penmi ya ka higher secondary pada ha ka art stream tang khandiat ut ki khana kumba saungut ki khana aksnam arhajar lai tigene kane kala nang ya kat banang mi kisnam but kane ka school kala yo pada ya ka ad hoc grant ya ka art stream ha ka higher secondary house nam arhajar pra te hadin bala yo ya ka ad hoc grant kane ka school kala nang ya but kala nang kiu but ki khana kala nang bun te ha kini ki snam ki pamenta kini ki school kadon art section ha ka art stream but ki khana ki don ko basispa life ho tam ha kini ki snam ki pamenta tin da ka jing la ban nang kentiu ya ka higher secondary ngila pli pada ya ka commerce stream house name arhajar khatlai but dei tang kini ki school hi ka badon ya ka commerce stream shagani ka dong bat shagani ka than ki jongi tigani ka commerce stream ru kala yaj ba ki khana ki ba start shagani ka dong ka than ki bam yo lat ban puli ya gani ka stream shilong ki la yo ban lej ha gani ka school ka jongi bat ka performance jong ka commerce stream ka long ka ba ha ba kini ki arsenam laisnam ki bamata ki first division ki khambun ban ya ki second division batang khandiat ya ki ba pasa ka third division mantau snam ki ba pasa ka first division ki don khat khandai ngut kat ba pasa ka second division ki don tang khat pra ban ki don tang arngut ki ba pasa ka third division ti kani kala nang ai musim chuchu ya ka managing committee baka nang yan but menchem snam how arjar arpuai ka managing committee kala bu jingmut ban pleno ya ka science stream ru nomor 4 don science stream segane ka dong bat segane ka than ki jungi tingila pli ya ka science stream house nam arjar arpuar hai bori berit ban ngelayo arngut ki khana but hauning snam ban wan kin sele ya ka examen 12 science but mentau snam pada nomor ba kala nang yang ngila don khan ringut pada ki badon ha ka class 11 science ikhmi lenti bagani ka stream ru kan ya bha nang ni shakman but kane ka long ka school segane ka dong ka thain ri bhoi mingi ka ba tang maka hi ka badon lai tili ki stream ka art ka science bat ka commerce tin lor kata ka Sorkar Meghalaya kala panchayat ya gani ka school ban longkum ka innovative model for vocational education ha ka ba shifautli ki school hari India ka pli da ka NCRT but artli hanot is ka wei Tripura but ka wei ka Sorkar Meghalaya kala ai hangi ban sedang ya gani ka vocational stream haki artli ki subject ka agriculture but ka beauty and wellness tingi sutanat ban ong bangi no hikai ki treshitom rengkat bat ki khna bahak nadu basdang ya kini ki subject kini ka school ko jongi ka long highest marks ha ka embos habro artli ki subject ha ka SSLC bat ha ka HSSLC habro artli kini ki subject ti ka Sorkar Meghalaya kala ibit biang ban panchayat ya kini ka school ban sedang ya ka smart ya kini ka pilot project jong ka STEM science technology engineering but maths kini gede pilot project ha ba ka Sorkar ka kwa ban penchulur ya ka jingpuli ha ka science but technology
Tigila sedang rengkat ke jingi trelang bat ke Smart Village Movement, rengkat bat ke Curiosity Gym na Mumbai, dan kumtala sedang haus nam Hajar Arpo lai minta ya kenika STEM program. Hak baki kena ki ban shna ban design ya ki robot nang ta ban shna ya ki scientific innovative method bat ki wei lengba jong kenika STEM program kabayat hak kenika school ke jongi. Te hak kenika benai beladap ka sorkar kala ha ban kondok ya ke exhibition ya ke jing trekam jong ki kena hak kenika STEM program bat u director jong ka school education and literacy Sir Swapnil Tembe IS wan jungo daladi bat ula appreciate shibun bla itnat ya ke jing le jong kena bat ke jing la jong ni kai ban penya chefrang ya ke jing puli ya ke STEM program ha ke school ke jongi te ha ke jing dei bat ke jing rakhi ya ka Diamond Jubilee so kemen ban ong ban aingu yo ble leng ba ke jing kurku ke jong u ba ble la kurku ba ke school kan kenjo nriu posnam oi ngila thmu ngila plan bangin le tang hei program ibarit ten re on ngila le ngi ko ai ban company tanam kaman ne dei dur bat ke juk rumta te ya ke Jubilee week ngila pli ha ka khan ru trek jong mentau Oktober men mandi ha ka bau se daman bai lamare belong local MLA ha juk por lo chairman jong ka Maiklia State Housing Board lawan ban pli ya kenika Jubilee week ke jongi rengkat badu local MDC Sri R Kharbuki kibala pli ya kenika program jong ke Jubilee week ke jongi tingi penkut menta ke singi hang ni ha ke jing rakhi rat beki program baro shito yo ke bangingila ha ka ki officer bat ki gas ki jongi ki wan man ke singi ban le ya kenika program kumta hagane ke singi ngidon ban putkut yagane hagabai Sir Charles Marngari belong MLA MDC jongka Mahoti Constituency juk poru ibelong Deputy Chairman jongka Khasil Autonomous Council in long concern hagane ke jung putkut yagane ke Diamond Jubilee